Shisngi hadin ba kila dep ban kendo ya ke Deputy Commissioner jang ka East Khasi Hills, halor ka jingsuki ban pentre ya ke surok 4 lane na Shillong Shadauki, ka senjuk kinau sensyar shnong apa Shillong menta ka sngi kila let ban jurip ya ke jingtre ya ke ni ka project da ka ba sedang nadu jingking Shirpi. Ladon lang ha kani ka jinglet jurip nadu ki bor penya jo ke NHIDCL ki officer na ki tenat bapher na ka million block ki he pulet badru kino yalam na ka senjuk. Habakran berkilat pathai kubor unong ai bot jong senjuk nong sensyar nong apa Shillong ba Daniel thank you ulapan tebba ha kajing jurip kilapan pau haki he ke NHIDCL ya kajing suki kajing tray badru ya ki babun ki mat ki balak tapat ya kalit kawan jong ki pat ba layo ru kajing kran na BDO kamalem ba tushan bah marwen ubala batay ya kajing lap na kate kajing jurip na kaliang kasenjuk lapan pau bakilong ki bakloy ban ai kajing etre lang bat ka company ba pentre na kabenta kajing yat bet yat stat ka kam khnang baki pat ba kino mat shu ya kajing sakut block da ki kenta. ये वाला यूज में होगा अभी ये जो इसका एंड है ना सर, इसका एंड है ना वहाँ पे पीएचडी कैसे वहाँ पे completed our entire task. We almost starting half mile to million. So now we are focusing. Usually this is yes sir, this is gateway. I told him the same thing that 10 days time at least that Shirpi area you just थोड़ा रास्ता अच्छा बना दो. Yawan mutasngi ngidon rengkat lang bat kisunjuk kirang ba asnong bat ngidon lang ki officials ki bawan lang naka PHE ki NHIDCL naliang ka office yung block development officer Milim iwan ban jurip ya kini ka surok ba pentrei menta limba ke NHIDCL te kiladon kaptu kan ni ki jimujor nakaliang kasnong bat ki jinge ba ki syam maki halor kani ka jing pentrei jong kani ka surok te mene ngila ngiasdang khandai beje kani kajing jurep ngila poishwa hamte ha ka bridge Shirpi hadin tapat ngila wan sa lumoba ngi poipat sa 101 area hadin 101 area pat ngi wan hadu kani ka point mentah te ngila lap kibun katu kani ki issues ba nakaliang NHIDCL ba ki officials kila kular ba ki kin pendap kamtam ban resolve ki issues ba ki kisham ki paj ba kawi kalong baik ba kala khamnya kamtam ru bangi pej ba ki traffic kala pentut ya kajing ya iki kali badru kala wanra ya kajing iki paj ba ki bunsin bagi kisham jing lara kilet Shillong lan kilet kinu kijing tre jong ki kisham simpor ba bani tang nak daw ba khamnya ka surok badru ba kebun palat ke traffic yang mataski nilai wan ngila don rekan lang bagi sinong teng aingu i borok ki nongkit kam jang sinong ki bala don rekan lang bangi te mengi ngila kerpat yo NHIDCL badu ngila request ba udi ban pen kloy ban pentrei kam ya kene ka surok kenang ba kan wanra ya ka jing mentoi ki paj ba hoj ki don kalian ke NHIDCL su ki bun ki issues ba makiru ki syam ki bun ki challenges ki problems tengiru na liang jengi ngi kloy ban menyerap yaki banai kanu ko cooperation lani ka jing tri kamlang berki baki don kap te boleh sibun kata ni nagaliang ka block office jong ka rang ba Shillong jong upper Shillong ha ka ba da ka mensim ka ba smokia ha ka meeting ka ba ngila dep longshan
bat ngila pentemai ginong kitkam jong kesenjuk ti ka isu ke baning kongdo ke ba ngila syem kalong ban kendo ya deputy commissioner jong ke East Khasi Hills menin bangin lek rabon ki isu ke bedai ba kathan jong ka poslong kendrai ke isu ke ba ning kongdo ke bakta ingi kalong ka jing sakun ne jing denggali ka balalong saba palat ka ba ngi kum ki nong song snong jong kathan ngimla syu ban pediang ne ban chusngam te ka meeting menin ngilayo ban ya kendo lang ke jing don lang jong kinang ba snong baro kinong kitkam jong ke senjuk ke police department bat kamtam ya ka NHIDCL ki ba pentrai ya ni ka project bat kumbala batai i video jengi ba ngilayo ban man inspect mene hang dia po jengki cerpi bat ngila pensngau ya ka NHIDCL ba kajing sedang jong ka traffic jam hapo upper slong kade kajing slow jong ka traffic hapo jengki cerpi kamdei ba kadang sna ya katu ka side bridge ngre kani kajing deng kali kala dei mentala katu kani penai bat ngila pensngau ba haki ba kani kade ka bangimla ban pediang namar ba ka kam kalong ka basuki siapa palat kajing tre jongki kalong kabam da biang hadu kata bangila wan page ide kikmat la jong mene bat nakaliang jong kiru kila kubur hi namar bakimla ban pendap yang ni project kumba kila kular ten rei pat kumla pensai video ngila yo pat banya selok batki bat kila pensngau ye jing haba mangi nakaliang kesenjuk pat ngila kular mangi tre lang batki bat la dong kam ke jigarap ngilang tu bakloi banya rapiki ten rei mene ngila yo pat ban pensngau ye ki ba jadi ban pendap no shawut buat ban repair ya ketika stretch yang dia cerpi hadu ang ni halai mer ang ni bedeso kenang baka trafik kan long ka bakam kloi bat kesrok kan bah bat kibrio kila banyak namar lengi cross ya karo lubang hi bagin let jinglet sor men step por pra khanda ispo buje tang sulit yang tu khmat kesrok pala kloi na koi spo MES anjali pom gari khana kala ham kloi ke trafik kan re hang ni pendepet menta la hadwai bejero ka trafik jam kadang don ba hang ni surok kalong kai ge jing ya ki nong snong jong kan ka than bat kiwe ki isu pat kamala batai video kedai ba ki line department ki badon hangni nak liang PHE nak liang traffic ro kila kular bakin kersan ya kini ka jingpen stat ya kini kam hangni po than jongi bat yang ai kublai sha ya video EDC ki department ki traffic police bat khamtam ki para nuk kam jong kesenjuk bangi lai plat por hangni ka por mangi don ka jing snow kya hamin sem bani i ba ki nong song jongi hangni kin habmat ya kini ka traffic jam man kesni